Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki nongïalam ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, seng kmie kiba kynthup ïa u President bad u General Secretary, ki la ïeng rynsan ha Nongstoiñ ban ai jingkren halor ka jingpynsah teng jong ka sorkar Assam bad ka sorkar Meghalaya ban pyndep ïa ka jingïapynbeit ïa u pud u sam ha ki shnong khappud kiba hap ha ka ward ba ar jong ka jingïapynbeit pud. Haba ai jingkren ha ka jingïalang kaba la long ha Market Complex New Nongstoiñ, u President ka FKJGP seng kmie u Bah Dundee Cliff Khongsit u la ong ba ha ki nongïalam bad ki dkhot jong ka FKJGP ba man la ki seng saiñ pyrthei ki buh ha ka manifesto ïa ka mat jong u pud u sam, hynrei ka kylla long tang ka mat ïalap election, hynrei tang ha ka sngi ñiew vote ki klet noh ïa kata ka mat kaba ki la khlei ïa ki juban lak. Katba u General Secretary u Bah LD Newton Lyngdoh u la ong kum ka seng ka dap da ka mynsiem kaba sngewsih namar ka jingbym leh ei ei jong ka sorkar khamtam ban ïapynbeit ïa u pud u sam jong ki shnong khappud kiba dang sahteng. Shuh shuh u la ong ruh ba ka jingleh donbor jong ka Assam kam dei shuh kaba dang thymmai bad ka jingthombor jong ka Assam ka la sdang naduh u snem 1951 bad dei ha une u snem ba ki Khasi Pnar ki la ïam briew lyngba ka jingpynmih ïa ka jingpynbna lane ka notification da ka sorkar Assam ban knieh jubor ïa ki jaka ha Labang Nongphyllut, Dowlaiship Block 1, ha Raid Nongtung Thangwang Block 2, ban pynhap jubor ïa ki sha ka United Cachar and Mikir Hills kaba ngi tip mynta kum ka Karbi Anglong. Ki dap tang ki jingeh, ki dap tang ki jingshah thombor, ki dap tang ki jingshah pynshitom bad wat ka jingshah pynïap. Ngim pat klet ïa ka 10 tarik jong u bnai April u snem 2010, ha kaba saw ngut ki mynsiem ki la duh na ka jingshah kuli jong ki pulit Assam ha Langpih. Kumjuh ruh ha ka 22 tarik jong u November jong u snem 2022, hynriew ngut ki mynsiem ki la duh, ki para doh ki para snam jong ngi ki la duh ïa ki namar ka jingsngewrit kuli jong ki bor sorkar Assam. Bad shibun kiwei kiwei pat kiba ngim tip, kiba kum ka jylla ngim ïoh jingtip ha kaba dei bad ki jingjia, ki jynjar bad ki para doh para snam ki mad ha kaba ki don khappud. Kine ki baroh ki mih, kine ki tang baroh jong jingjia, jingshah thombor, jong ki jingshah lehbeiñ ki jia namar ba ïa u pud u sam jong ka ri, jong ka jaitbynriew la thok da u leh. Namar ba la thok da u leh, wan kawei ka sorkar ka pyndam ka thok na uwei pat, wan kawei ka bor synshar ka pyndam ka thok na uwei pat, wan u Assam u pyndam u thok na uwei pat na ka jaka u wan. Bad lada u wan Bangladeshi ruh nga thikna ba kin pyndam bad ba kin thok na uwei pat. Namar ha u leh ba la thok ïa u border, ïa ka border jong ka jylla jong ngi, u don ruh u rubber lane u eraser. Ha tdong jong u leh u don u rubber lane u eraser. Ha kaba phi lah ban thok, phi lah ban pyndam kaba mon. Namar kata kane ka sngi ka khot ïa ngi ki para doh ki para snam baroh, kum ki dkhot jong ka seng ka BJP, bad kumjuh ruh ki dkhot kiba don jingkitkhlieh na ka bynta ka ri ka jaitbynriew. Ka pyrwa ïa sap ka ong, don ka ma ha la than ka suk. Kane ka jingsneng ka pynkynmaw ïa ngi ba lada ngi shu hun, ngi shu suk ban shong kli kti, ban shu shong beit, ban shu peit kai ïa kiwei, ban shu dap shu biang la ka kpoh bad la u thiah, ka don ka jingma ïa ka ri bad ka jaitbynriew, bad khamtam eh ïa ka pateng kaban wan, kaba ngim tip satia kaei kaban jia. Lada ngi kwah ba ngin ym long satia kita ki nongthoh die lane kita ki nongthoh um jong no jong no. Kane ka sngi ka pynkynmaw ïa ngi ba ngi dei ban kylla thiah, ba ngin kylla dem, ba ngin ym hun satia tang ban shong suk, tang ban biang u saipan, tang ban biang u thiah, bad tang ban biang ka jakthok bad ka jingdonkam ka ban shimet. Ngi phai ha kine ki sngi, nga kren ïa ka jingshisha ba ka jingïatiplem, ka jingkitkhlieh ïa ka imlang sahlang ka la nang jah, ka la nang duh. Kumba nang jah u pud u sam, kumba nang sakma ki mawpud mawsam. Namar kata, kum ki para doh, ki para snam, ki para shnong, ki para thaw, kane ka sngi ka pynkynmaw ïa ngi ba ngim dei satia, ka long kaei kaei kaba ma ka long kaei kaei kaba shyrkhei ba ngin pyrkhat tang ka malade, ba ngin pyrkhat tang ïa ka myntoi shimet. Shibun ki longshuwa ki jong ngi kim pdiang satia ba ïa ka map, kane ka map jong ka jylla yn thoh ba u leh. Dei namar kata ka daw ki ai la ka syep, ki ai la ka slam, bad dei na kata ka daw ngi ïohsngew, ngi ïohi ïa ki jingjia ha kaba ki mynsiem kiba kordor kiba la duh ki ïeng na ka bynta ban da ban ker ïa la ka bri ka sah. Da ka mynsiem kaba sngewsih ïa ka jingbymleh ei ka sorkar. Lada nga khlieh kitab mynta ka sngi ngan ïathuh ïa phi. Ka jingleh ban bud ka Assam kam dei shuh ban thymmai. Ïa ka jingleh ban bud ka Assam ka sdang, ngan ïathuh ïa phi, naduh u snem 1951. Dei ha kane ka sngi kaba nga jan pyndiew Khasi Pnar ka Ïam Briew. Ka dei ka sngi hi ruh ba ngi tip kata ka sngi sngewsih bad ka sngi ïam thang. Ha kane ka sngi lyngba ka shithi lane kata ka government notification jong ka Assam kaba dei ka TA/2/50/149. Ka la knieh jubor ïa ki jaka kiba dei ka Laban, Nongphyllut, Dawlaishit, Dawlaishit, ban pynpoi sha Block 1, ka Block 1. Ka Raid Nongtung Khangwang Block 2. Ban ai ïa ki sha ka United Cachar bad Miger Hills, kaba ngi tip mynta ka Karbi Anglong. Te naduh ha kito ki por Assam ka la knieh jingdap, khlem da pyntip ïa ki raid, khlem da pyntip ïa ki nongsynshar, ka la ïaleh lyndet ïa u paid Khasi Pnar sha ki jaka ka la duh ïa phi. Bad phi tip kaei kaba jia, dei hangto ba ka Assam ka sdang dikung lut ïa kiei baroh. La mih ki paid Khasi Pnar ban mih ban pyrshah. Ha kata ka jingpyrshah la kit ïa ki shapoh Nagaon jail. Arngut la pom ïap ba la khlad hapoh custody Nagaon jail, Nagaon jail. Ba la ïoh ba jam leh kata ka dang hapoh jingthoh. Kam dei ba phylla ïa ki. Lada ngi phai ïa ka jingkren jong ngi paralok naduh mynne. Ka sdang biang ka ithuh ba kane ka sorkar Meghalaya ym lah ban ïoh ïa ka jylla ruh. Ka shu sign ïa ka agreement lada ngam bakla 1379, 73 kumta. Te ïa ka jinglong jong ka Meghalaya ka jong ngi ka sorkar ka jem. Ba ka sngewthuh ba kane ka dei ka jylla kaba jem, ka jylla ba ki nongïalam ki bym don ka bor lane ki jylla, ki nongïalam ki bym don ka guts. Kumta ka dang sdang ban ïa ka kyntur pud ïa ki jaka kiba border ha kine ki 884 kilometer jong ka Assam Meghalaya. Ha ki jaka ba ka ïathuh ka leh kumno. History kam thoh, dang mynta kine 15 snem. Ha u May 2010 ki Khasi ki mut ban mih ban kren na ka bynta ka hok kaba dei Hangtheilampi. Hangta biang ka Assam da ka khnang suloi saw ngut ka pynkyllon ïa biang. Ka Meghalaya jong ngi, ka sorkar jong ngi ka leit shapoh Assam ban ïa sign biang, ban ïa renew biang ïa ka MOU, ïa ka MOU bad ïa ka Suo Motu. Kane ka dei ka jubab jong ka sorkar, tang ban shu sign hapoh court bad ban shu kren. Ka Assam ka kyntur, kumta ba ka kyntur bad ka sngewthuh ïa ki nong Meghalaya, ïa ki para ri jong ngi. Balei ka leh kumta? Ai u briew uba rep, u leit rep suk sha la ka jaka rep, bad u wan phai ba un thiah suk da ka jingkyrmen. Ai ki khyllung khynnah kin ïoh ban leit sha la ki skul bad ki samla kiba sah shapoh border kin long ka lawei kaba phyrnai ban thoh ïa ka kyrteng jong ki, ym shu ïa ka kyrteng ha ki diengphna. Ai ba ki nongkmie kiba sah hapoh ki border kin ym shah heh mynsiem haba u long pat ki khun ki mih na ïing. Sorkar MDA pynbeit ïa u pud u sam. Wat la ka dei da ka lum, lane da ka wah, lane na u maw pud, lane ym dei shuh da ka jingïeit jong ka snam jong ki para doh jong ngi bad ka jingïap. Ngin sa nang ïashem ha kawei ka jingïalam kaban kham heh shuh shuh ïa kane. Long kiba la khreh para doh jong ka KHP. Shisien ngi don ha kane ka pyrthei. U Blei Trai Kynrad u ai ngi ka met kaba koit kaba khiah. Wat pynlei lei ïa ka met shynrang ka jong phi. Ïoh phi long kum utu uwei u briew ha por ïakynduh hapoh Tripura. Ha por ba nga u Bah Elton Senior Vice President, u Bah Kit Nongplang ngi leit shaje. La wan shaw ïa ngi ba la kiew ha ka rynsan ka baroh halor. Ym duna da ki tymmen. Ki rangbah briew kiba 50 snem shajrong sha. Ha por ki khublei ïa ka kti ka jong nga, ka kti ka jong nga ka par Jaintia. Kane ka kti ba naduh shuwa ba ngan don ha ka por samla kim ïa ki. Ki samla long lypa ki khreh. Don shuh shuh ka jingïathuh khana sha ki Christmas jingtang. Ka long lypa ki khar Bangladesh ki rung haduh khlieh ïing jong ki briew ba sah shatei. Ba u pa u ong tang kawei ka ktien. Um lah ban ïarap ko, u ong peit tang ki khmat bad ban jaw tang ki ïew. Dei ba ka jaitbynriew jong ngi kan ym poi haduh u khuid. KSU ka don ban ïalam bad ngin ïalam namar ka jingthaw ka pateng bad ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Im slem Ri Khasi, im slem SHP, mynsiem shynrang! Mynsiem shynrang! Mynsiem shynrang! Sorkar. SHP, kiba dang ryngkat ban len lade ban mih mynta ka sngi ban dawa ïa ka hok jong ki paralok parasnam jong ngi ha ki thaiñ khappud. Khamtam ïa ki longkmie, ïa ki longkpa, ka don ka nang hangne ïa ki thaiñ khappud ka jong ngi. Ha kawei ka jingïalang ïa kaba la don ka jingkylli balei kum ki nongïalam jong ka SHP ki shim ïa kine ki issue khamtam kiba dei ïa ki kam border issue. Ba ban ong ïa phi hangne ba ngi kum ki nongïalam jong ka SHP, ki dkhot jong ka SHP, ka jaitbynriew ka dei ka dkhot jong ngi. Lada ki paralok parasnam jong ngi ha ki thaiñ Mukroh, Jaintia District, ki ïakynduh ïa ka jingeh haba dei ba liang ka border issue, ka jingduh noh ïa ki met ïap jong ki paralok parasnam jong ngi hangtei, ka pang mynsiem. Namar kane ka jaitbynriew ha ka SHP ka dei ka dkhot ka jong ngi, ka mynsiem ka dkhot ka jong ka SHP ka pang. Namar balei nga ong ka SHP, ki nongïalam jong ka SHP, ki dkhot jong ka SHP, ka jaitbynriew ka long ka dkhot ka jong ngi. Namar ka pang ka spah shaduh ka jingmut jingpyrkhat ba ïohsngew ïa ka jingshitom jong ka jait. Ta ka daw na ka liang jong ngi kum ka seng ngim lah ban shu shong kli kti. Namar lada ka jingpang ka jingshitom jong ki paralok parasnam ka jong ngi ki kynduh ha ka thaiñ khappud, ki dkhot jong ka SHP kiba don hapoh ka nongbah Shillong, kiba don hapoh kane sorbah Nongstoiñ ruh, ki pang ka mynsiem, ki pang ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Dei na kata ka daw 54 tylli ki snem ki la ïaid. Hynrei kane ka issue border haduh mynta dang ïakren beit na ka por sha ka por. Ki nongïalam jong ki seng balang bapher bapher ki la leit ki la wan. Hynrei kane ka jingeh haduh mynta ïa ka jingsuk ka dang ym pat lah ban pynbeit. Hangne ngam kynnoh ïano ïano, ngim wan ban beiñ ïano ïano. Hynrei tang ban wan kyrsiew thiah ïa ngi kum ka jaitbynriew ban pan lem ïa phi ki paralok parasnam jong ka thaiñ West Khasi Hills, ban ai lem ïa ngi ka kti kamon ka kti kadiang ba kumno ïa ka jingeh jong ki pateng ba mynta kiba ïakynduh hapoh ki thaiñ khappud ka jong ngi. Khnang ba ngin lah ban aiti pat ïa ka pateng ban sa wan, ym kum ka jinglong jingman kumba ka long ha kine ki por ba mynta.